Ha ka mariang ki mrad ki don ki rukom bapher bapher ban im. Katno ki don ka bor ban mareh, katno ki don ka bor ban her, bad katno ki don ka bor ban jngi stad ha duriaw. Ka jingsuk ka long kaba kongsan bha ha ka jingim jong ki mrad. Ka ïarap ïa ki ban kem ïa ka bam bad ban phet hana wat lait na ka shah bam. Ha kane ka video ngin peit ïa ki mrad ba stet tam ha khyndew, ha suiñ bad ha duriaw. U cheetah u dei u mrad ba mareh stet tam ha khyndew. U lah ban poi haduh 100 haduh 120 kilometer per hour eiei. Ka met jong u cheetah ka long kaba kyrpang ban mareh stet. Ka met kaba jrong bad kaba sting, ki kjat kiba jrong, ka tyrpeng kaba jrong ban ai balance. U cheetah u lah ban pynduna ïa ka bor ba u poi ha ka speed kaba stet bha tang ha kaba 3 second. Hynrei u cheetah um lah ban mareh slem namar ka met jong u ka shit noh kloi. U syngu ba her stet tam ha ka pyrthei u dei u peregrine falcon. Ha ka por ba u dive lane u suh ban kem ïa ka bam, u lah ban poi haduh 389 kilometer per hour. Kane ka pynlong ïa u ban long u mrad ba stet tam ha ka pyrthei baroh kawei. Ki jinglong kiba ïarap ïa u, ki thopniang kiba wandur kum u khnam, ka met kaba rit hynrei kaba khlaiñ, ka jingïohi kaba khlaiñ bha. U peregrine falcon u lah ban ïohi ïa ka bam na jngai haduh 3 kilometer. Ha duriaw, uwei na ki dohkha ba jingstet tam u dei u sailfish. Une u dohkha u lah ban jngi haduh 110 kilometer per hour. U sailfish u don ka bynta kaba kum ka sail ha ka met jong u. Kane ka ïarap ïa u ban pynkylla direction lane ban pynkylla lynti ha ka por ba u jngi da kaba stet. Une u dohkha u ju kem ïa ki dohkha kiba rit. U dei ruh u mrad uba don ka jingsuk mareh kaba khlaiñ. U lah ban mareh haduh 80 kilometer per hour. Hynrei u sing u ju mareh tang ha ka por kaba lyngkot. U ju thom ïa ka bam da ka jingthmu bad ka jingïatreilang jong ka pride. U pronghorn u lah ban mareh haduh 90 kilometer per hour. Wat la u cheetah u mareh stet tam, hynrei u pronghorn u lah ban mareh stet na bynta ka por kaba kham slem. Kane ka long ka jingïarap ban phet na ki predator lane ban lait na ka shah bam. Ka jingsuk ka long kaba kongsan ha ka mariang. Ki predator ki pyndonkam ïa ka jingsuk ban kem ïa ka bam. Katba ka bam pat ki pyndonkam ïa ka jingsuk ban phet na ka jingma. Kane ka pyni kumno ka mariang ka ai ïa ki mrad ki bor bapher bapher ban im. Ka mariang ka dap da ki jingphylla naduh u cheetah uba mareh stet tam ha khyndew haduh u peregrine falcon uba her stet ha pyrthei. Kine ki mrad ki pyni ïa ka bor bad ka jingstad jong ka mariang bad ngi dang lah ban pule shuh shuh shaphang jong ki. Nga kyrpad ïa phi baroh ban subscribe ïa kane ka channel bad sa comment ki jait video ïa uba phi sngewtynnat ban peit. Ngan sa pyrshang ban shna.